Hadin kumba sisnem duna ba ibada ribha nong shili ibadai wei nagi samla nong rawai kentai na ribhoi district ilha ban sange shwa shipor gi kam rawai jong i namar ka jingte jong ki kam ying kam sem jong i menta sa sisin ini nong rawai nantem ribhoi district ibala yo ya kalat ban rawai hagi katto ka neteli ki jong rawai hagi film kasi bat shibun ki jong rawai hagi music video baper ila mi biang sa sisin ban shim benta ha ka jong rawai kasi ka batmai ka balapan mi na ribhoi district ia kebalai kerteng nadu donun. Habayo bani keren badi hacilang record studio ha kapor ke baidang syudap banle ia ke recording ia ketika jengrawai temai jongi ila itu baidap da kejengkemen bailala ban mi biang sajesin ban simbenta ha kejengrawai hadin baila sange kumbasis nem duna ai. Ila ongru ba kejengrawai ke bala penlong ye ban pau kerteng bah hapo ke jela kedina ke wei kejengrawai ke bala rawai ya ketin ginong ribhoi ia kebalai kerteng laj lame. Badai lembah jong kene kejengrawai kapla penlong ye kiwe ki nong penmi film bat ki nong penmi ye ki music video bakin khot ye i namar kejengnang jong i ban rawai bha bat ban pensung tenan iki pai ba nong sangap jengrawai khasi sim jong nga di day ma pi ba wan ban serba mit la bat si ya kene kejengrawai kasi ke batmai ke balai kerteng nadu donut ke baladep ban record hanin kasngi shen on sa penlai pai bano ha YouTube kumbasis nem duna ngaklim yo shu bani shimenta ki kamrwai kidon ki kam yeng kam sem ti kumta hadin ka shisnem duna bangan sawan phai pat ling bajong kana ka jingruai ka bakar ka jerut mai ka bakar teng nadu do nun ya ka bala shim bentalang ban i ba reject khandet ya kana ka jingruai nadu do nun ru on supply hak YouTube channel jeng i ba reject khandet oh ya kana ka jingruai la pen biang ru hak chilang record studio ka bulan hak queen nine kila company ki jingruai ki bangala debun ban ruai ta ki jingruai ki ba khampau bha ki de ka la me ingpor ba komen bat du bat me tigiran ka to ka niru ki film ki bangala yo benta kita kilongkum ka film ka nongrem driver taxi bat kumjuru ka film komedonga ka barang shita pelakshana ki cinema hall ki jurai ba pensa kan ma bahaya nga ka de jurai la me ka de jurai boy ka ba ningkong ka ba ngadang ruai ka ba da hit kumjuru ka ba la pau bha keleng jong gari khasi la me chawai ni de mare kwa ga sun bala inya pitnya duha me ahun kamen sin ba elang me batnya kermen nga hadin ban
baca